te ngai kan ne kajing kersan upat ba habaya de bakan ne kajing song chat kan baden hang ne te long lai tanat hi lai song si hi long bo pai ba un nadu kinong kendong leyawan tu ji sene banwan te hato sar ngaskum kli na pi long lada kan ne kajing yale mentamo lada kam sei so hato dang don da ki kilan hakabaya de bakan ne kajing yale jungi kombai la ong hi ba ardan ba ngi menenru yang bangin yale be du bukut te kamut ba nginum aila di kan bakat kandon kata kajing bom sei so handai kandon bikin kita kajing seso but hadu bakut hingin yale ba indayo kan yau tau so ba ngingi da trang sha bangin yo kata ba ngin review kan ka reservation policy but ba ngin penbet ya ka habaya de kini ki MLA ki badon hakal yang persya alane ki badon hak sarkar menu ki bu ya kanega manifesto jong ki ba kin yakran sepang kanega revolution mo ma na bantan jong kanega jing thungkam thungjam mo habe de ban ugaro udon tang arfon rew te ukhasi ukhambun hiban ugaro mo te kumno kin bun bentama ki ban ya ngi ukhasi mo te long haba kumne pat long ba mano umpau hi ha mo bakin wan sakmat mo te long PE kumno halor kini ki MLA ki ino nakano parti ke nya bakim yami sakmat kumne Temo ladang ye crunch pang kini ki parti ki badan ha kini ki MLA ki bagi dan ha kini ki parti baper te lesi makiru kidang song kidang perkat kidang evaluate but kumbang ong himane kitu ki badan hang ne te ki sngotu ba ki khon ki kti jong ki don kam ya kalawai te kita ki MLA ki bamdon hang ne ha kani kapor lesi ki sngo ba ki khon ki kti jong ki kimdon kam ya takalawai te handai compare lada ki don hai ru katkum kajing sngo jungki kumbang ong mane la kadai ki seng bhalang ne la kadai ki political party katkum kajing sngo thu jungki to kin don ha ki jaka ki ba ki don handai mangi ki badon hang ne te ngin chang bat ngin yale hi hadu bangin the job bangin the poi shakathong kata bangin penbet ya kani ka reservation policy te haba pai haki social media baper haki komen mo ki ba ki la ki win te bat kabaneng kong ka bayos ngoi ka tin ka ba mo pen ki mensim mo ki bri ba balang babun balang te ha jong kane ka seng balang hito mo kong ba tang sudai drip i ba arden te long baro kini ki MLA ki ba don haka sarkar mo kini de drip lang te hato la dakane ka jinya ki menta kam sesok te ngatrai kan poisa ka huri hura thrai ne don kilat ki ban thau thamai na ka liang jong phi thrai sa pai mo habai keranya kata long naka hitu da ka burom ki gitu ki kran na ka liang ka jing sungthu jongki gumbang ong mo tenga pada na ka liang jong no hikai kumu no hikai ngasngo ba ngimdei bangin poi shadu kata bangin poi shaka jing ya snam kidan sibun teli kilat kilenti hendai lada ka kala poi hadu harendang pada tengi hab banjingi te kalong kumju kan lada kani ka jingi ki jungi kalapoi hadu tau put bangin omla shu ba ngin le da kumnu ru ngihap jingi te kasyong ha kata ka situation ha kata kapur ngin jingi kumnu bat kata ka jingi kalong ba ngin pin jingi lang kita gi wei ki bam tre ban support dingi ne ngin jingi hi maki bat ngin kawang ki sta sum bangin pet bakinang ne em jingi te andai bangin ong ba nakaliang jongahi bangin resort sa kata ka violence ke te long amkwa hi bangin resort sa kata ban amkwa ro bangan encourage ya kini ki pajba kasi jongi bangin poi sa kata namar kanu hi ka poi sa kajingi snam kamjubha namar ba uba im dakawat uyapru dakawat tengi haban sunguthu ba kandon be kanong yangi ladangi le ka kam babha kandon kanong ka babha ladangi le ka kam ka basniu kandon kanong ka basniu tingi kwa abet bangin hikai thamai kan na du gisna menshwa ka khandai spa khandai puar ka khandai spa khandai punyo ka khandai spa nyu khandai prapo ba kumta tatar nglai I ba kala don violence ha ni ka jalla jongi kala don ka violence ka bajur ba ni ka jalla jongi shibun teli ki mensiem briu kila du but hadu mentangi I ba jaka ba kata ka jalla jungi kanang khambha handai kala nang kham sniu pun ban te ngamla ban juba ba balai ba kata ka jalla jungi kala kham sniu wat hadin jongki kata ngut ki briu ki bala ngat ha ka jingsha pendram nani ki bala kumta mo ki don ki bala sya sia dia pro ba kumta tatar te
ngi buram ki namar ba kila ki na banta jungi la ki na banta kalawai jungi handai ka jingale jungi nangni shakhamat bada kala de ban long kapa khamper namar kum ba phi ha kasnam arajar khat pra hang te ha thamator te haba kitu ki khna khasi kila asho habos te bat khamdan arrest te upat ba khasi ula dom ula mi ula wan shakhamat bat kala don kata ka jingale ka ba shibanai lantar ki internet ki la khang bat ki yo ki hat ki la khang ndai ke ai ka bami hadien jong tu ka jing ki kalong ba sansnam kini ki dakhar lani kini ki breu ki ba shong illegal hang the ha tham motor hadu mentai ki la shong penman kum kisim menshua kim pat yo men shong kum kisim dangyat kali nang tu te ki kali ru ki dangyat ka yo ka hat ka dangyat normal ndai ha kini ki sansnam balala hadu menta ki la shong kum kisim kila dandu kini ki security ki bala ka ki hang tu balagen kila don kita ki security namar ba kajingale menta kal affair ladangi penonkam da ka violence kita ki weipat ki jaj bendreu kinsa penonkam da kata ka bor jong kaan kumno ba kenyada yala dia lalong kumbang yale mangi para mangi baya kawang mau bat basiat tiar gas udah ujungi tambang ngiyale kum ngimla menlay namar utur utray yala ka duty ngiru ngihap ba nginyale namenta jungi te kajing ka kubor ka mga kwaban ahi kalong ba kajing yale menta kala apher kamde shu kajing yale da kabor met kala de kajing yale da kabor jabing bat kala de kajing yale ba ngihap ba ngin sian kum kibesen bat ngihap ban jamnot kum kiparo kum balong ka ktien jong blai kapor kala de yangi kini ki tribal bangin sngothu ya kata badru sakawai ngim kwa ba kandon kanu kajing ya pher lani kajing ya kanat hapdeng jongi bat ki garu ngim de bangin sngothu bakala kani ka detang katrap jong ki kattu katni ki badan hakabor ban penbit yala ki jong ki patba bang mangingi khambha na banta jong phi rengim sngothu pada ba kata katrap jong ki kalong ban penyap hi yangi but sakaway kumbang ong bangim day bangindon kata kajing ya pher jaj bandrio padang jongi bajong ki garu namar ba ladangi bakla mangi ki patbor tang kata uniway pat ujaj bandrio ula up thap akani ka jalla jongi la aslam ba unyo bansim kabu yo usim kabu no uniway kat bangi dang yashrut para mangi te ha kata hi kanong rem ngi kwa bangin yang batu ngin long ki bajai tu wala ngi don kata ka jingdom wala ngi don kata ka jing terha po ka dono bat kamen sim jungi dengi hab de ban snguthu ba ka jingele jungi kalong persya ya ka sorkar bat kita ki breu ki badan hapo jong ka sorkar omdei bangiale persya ya ka jaj bendreu hi barok kawai lani persya ya kita ki wei pat ki jaj bendreu kini ki parlok garu jungi ki badan hang thia po garu hels tang ko no